Ngadap ni ke jing sungu yu blai ke ni ke pori ke bangayo ban ye kren pat bat pi na ke tien ke jang blai. Ngasngu tenat ba ngasngu bang bat ngasngu ba ke ni ke de ke wei na ke favorite verse jonga na ke tien ke jang blai ba kata kalong Philipi ke nong basau de khot basau duk ba nyau. Ke tien ke jang blai ke ong tungin kemen no how try hala ke sngi tinga ong pat to ye kemen. Tungin kemen how try mde men kemen hala di tungin kemen no how try hala ke sngi tinga ong pat to ye kemen. Laga jing em ke jong pi dan ha ke jing ke jing ele ki khoram ki kenrum pi snow ba ke jing em pi kala her sti shatrai pi snow kan ha pedeng ki jing do nong ha pedeng ki jing huri hura jong ke jing em ke tien ke jong blai ke ong to ye kemen no how try ha laga sngi tinga ong pat te kemen belengi kemen ka dau ka long compare ja kat ba ja ke jing em jingi compare ka long kat ba ka long ringi kemen namar bangi don ya ke jing kermen Ngidan ya ke jingkermen, balai ngidan jingkermen namar ba ka ketien ke jong blai ke dan sibun ke jingkular. Namar bagi dan ke jingkular ke jong blai deheng ta bangi kermen, bara bangi kermen deheng ta ngi kemen. Bara bagadan ke ketien ke jong blai, haba dan ke jingkular ke jong blai, ngi shania ha ke jingkular, namar u blai o bangi ngi shakri, u de u blai bu pendep ya ke jingkular baro ha ke jing em ke jongi. Tadi tak ketien ke jong blai ke ong tu kemen no hau tra hela ke sngi tinga ong pat to ya kemen jangan baca ha ke pertai long ke balong ke jing em mlai namar ngitip bangi don ya ke jing kermen ha ke jingkular ki bayai ne ki bam jukala ke jong blai de yang tangi shania hau blai ngi shania ha ke ketien ke jong de tak ketien ke jong blai ke ong ne to nget hau try de la ke donut baro wa shania hala ke jong ke jing champang nget hau try nget ha ke ketien ke jong nget ha ke jingkular ke jong Nget ya ke ai ke bau blai la ban le ke jing em ke jong fi mau new blai bangi ngi shakri de blai baret udah blai ba kraw pala do kata-kata bar haba ulong ba kraw unom le da ke ai ke baret ya pi un le da ke ai ke ba kraw ya ke ba pi pim pat yu ya ke ba pim pat ju tip wangan le da kata ke ai ke ba he ado kata-kata ka ban penlengo asna ni ke jing em ke jong fi tade hing ta ngi em da ke jing kemen namar bangi tip bangi don ya ke jing kular ke jong blai Tadi tak ting ke jong blai ke ong la fidang dan ke jing ele ke jing em to ai ba ke jing sha ke jong pi kan pau ke breu baro bau try ula jan to long pi ke breu ke la ban ya sha apa ding ke jing ele what you snow see what you snow diao what you do men sim what you snow do jing kermen Nah itu ai ba kata ke jing sha ke jong pi kan pau ke breu baro bau try ula jan ai ba ke breu ke ni ta ke jing ke jong pi What happening kita ke jing kini ke jing sha ke jong pi maru try ula jan men le yo jan men le ki kamba ke nam ta jong pi udan hajan ban pen kata ke bor ba ke burom ke jong ha ke jing em ke jong pi tane tak ting ke jong blai ke ong kemen au try la ke sngi tenga ong pat te kemen de ta ngasngo banga kemen hala ke sngi namar banga don ya ke jing kermen ha ke jing kular ki bayai ne ki bam jukala ngashania au try ngashania ha ke tien ke jong tane ta kemen man la ke sngi Tadi ta long mi kibriu ki bi sha ai ba kibriu ki ni ke jing sha ke jongi mau trau dan hajan ban le ki kamba nam ta ke jing em ke jongi tadi ta ktin jublai gong de khot ban riang to ong wat kuslai ki ek eru henre ki baro ha ke jing do ai ke jing kerpat lemba kata ke jing ai ngo to fin pentip ke jing pan ke jong fi show blai te kata ke jing suk ke jong blai ka ba palat ke jing champang baro kan ri jajai ya ka men sim ke jong fi ka donot ke jong fi ba ke jing mot ke jong fi ha u kris jisu Tadi tak ting jong blai ke ong ya ki ek baro wanum kuslai ke baro tak na wat ju kuslai try wat ki kuslai ne ka donot jo fi ong lemne wat ship ting habau try long wat ki kuslai balai fin kuslai habau try wat ship ting balai fin ship ting re ki ek baro dak jing duai tadi ta fi duai balai fi duai namar fitip ba klem of try film la ban le kata ke jing duai fi duai namar fitip klem u blai film la ban le tak daw haba fi duai ka mut ngadon kami metrai ka baar ka long balai fi duai ka daw ka long ba pitip habadon kata ke jing duai ka don ke jing dai fi dai namar balai ba ka don ke jing fi duai namar fi you try kata ka de ka pon ka baar fi duai namar fitip ba klem try mla le ka baar ka long ba fi duai namar ba fi don ke jing dai ba balai ba fi yo ka balai ka long fi duai namar ba klem ke jing duai kum no pin tip o balai jubab ya fi tadi ta ki de ha ke jing duai ka ba fi iri ke jing jubab ke jong balai da vila duai vila kerpat fini ibet mau blai jubab ke jing duai ke jong fi ka basau ka long fi duai fini i ya ke kamba ke jong blai ke jim ke jong fi shisha ka balang kala duai shit ham na ka banta u petros udan na ke ying bendi rena mar kata ke jing duai shit ham jong ki banget
Pipuli kata rekam Apostol kalau nong ka bakat ar khot basantar ter ke itu baga balang kala dua Shillong Petrus dan haga taga bindi henry u angel jong try lawan man pelat yu Petrus jaga bindi compare kanungut apneng jofi hagi ying ke jong fi la se gidan haga bindi ke jong syaitan ke syak tek syak khom melelei haba pi duai Shillong duai de ke jingat fini kita ke syak tek syak khom la se ma phir syak tek syak khom la se kanun ka bor ke jingdom ke jim jofi film sung lai loi syak tek bat syak tek haga kiat syak tek haga drugs syate let's say ka pornography syate hag diki film dekat mo ban ong de clean khasi syate hag no ka ba filong adik ya kata ka ba film snok tenat ban le ndai filong adik ya ka bakum kata sidon ki ba khot kata ka sex addict mo ki ba kadon ke jing bra ha ka do along addict ha kata ba ka ban fi utrai udan ban le ki kamba tadeng ta fi syate ha ba kumno ke jing im jo fi ublai un pai lo angel un pelat je fi na kata ke jing te lagi kon jo fi ni lok jo fi na ke ying ke sem ke jong fi sya te ka yo ka kot ke jong fi sya te ka no kwa no fi duai Shillong ni kamba ke jong blai tade hing ta fi duai kerpat riu blai kerpat mdei ban chu order riu blai rei kerpat request riu blai ong try sung ba try badeng ta ting jong blai kong ha ba fi duai ha fi kerpat lembat ke jing aingo sedang ban aingo no yo blai ha fi ladap duai ha fi ladap kerpat aingo no namar fi tip bai bo blai si sin fi pan o blai long ba jubab tin blai ga ong kata bu jisu ong tu pan no kpa te un jubab ya fi no ai kata ke jing pan ke jong fi pan do on sa ai tit sa play wat fin sa shem kata ga tin ke jong blai palok try ong ne la dau kpa bamman kpa ba ken jado o bamman u tau la ban ai ke baro hatu kpa ba ban ngunum ai mo ya kata ke baro ka ba fi pan o nganget ya kata ngamat ya kata bu try jubab man lagas ngi habang ipan habang ikerpat utrai ujubab den ta sedang ban aingo ben dok menta rabidan ke jinge fidan ke jingle fidan ke khoro khoram jo ke jingem sedang ban aingo no na dok menta namar bu try unle ki kamba sedang ban aingo bu try polite sedang ban aingo bu blai wa ai kata ka jingpen khia fi syate jingpang chitam sedang ban aingo lupa ki kon fi ngasong don kon fi upang na kwa ban fi sedang ban aingo lupa ba ke jingpen khia ke jong try ka tu ani kon jo fi hallelujah sedang ban aingo te kata ka jingsuk ke jong blai ka palat gin shem phang barok kan ri jai ka dok not jong fi bat ke jingmut ke jong fi au Christ Jesus tadeng ta ha finang ban duai finang ban kerpat finang ban aingo ka jingsuk ke jong blai ka wan la kawan ke jim jong fi ba kata ka jingsuk ka ri jai kata ka dok not jong fi ba ke jingmut jong fi padeng ge yong padeng ge lang thri jong ke jing padeng ge jingpen khi ke ba bon jong ke jim pi sngo sha kan ting si trong sha pen her si tu bian pi sngo ke jing phim sngo tho so tha shu ke jing le henry haba pi duai haba pi kerpat haba pi aingo kata ka mensim jong fi kan long jai ka jingmut jong fi kan long jai mar kata ka jingsuk ka bapalat ke jing sempang baro ka mut phimla ban sungu thu kumno padeng ke jing kumno padeng ke jing le kan ni pi suk ta ka mensim ka daw ka long namar ba pi duai fi kerpat bat fi aingo namar fi nget tadi nga kwa badong fi haba fi aingo kam de kumbang ka de ru kombreo hadu bedalayo pediang ka aktif yang thank you lene ku bless bon na ka bentau blai hak jing ke fi bo blai sedang man aingo lupa shwa fi ni pediang namar fi aingo shwa fi ni pediang kata ka de ka ba pen i ka jinget ke jong fi kan fi la nget pi pat yo an fi sedang man aingo kata ka de jinget wa fi dan yo ta ka jinget fi yo pediang ia kata ka jingpan ke jong fi pempat i de ka khmat refile yo pediang fi nget ya kata pin si yo pediang si sha ba fi ni i su cha dal ka jong ki khmat ke jong fi ta dal la pempat yo khia sedang man aingo i jing khia la fi ate sha ko ma ki ram ki sha sedang man aingo bo try pelai fi ate ka no ka bor jing te jong ne por thai sedang man aingo fin i ka kamba ke jong blai ha ke jim je fi hallelujah komen pelai ni ka dekat tu komen how try hala ka sngi tenga ong pat to ya komen sedang ban komen hallelujah how try namar ba don ke jing komen ka don ke jing kelar ba blai bang inginget ulang blai bala ban chania teneng ta ngin dwai ka ni ka por ka menta komen how try ngin dwai adap de sngungo i me try ni kon chime ka try ka don ka por ki ba don apre ki jing le don apre ki jaw mat apre ki ko try ki sha ken ben ni sha kan tat ki sha i no ki sha shukor try ki yam ki sngopat ke donot ki sngopat ke ta ka mensim try ki sngo bompoi si ta ka jing em rei try ngatip me plai luat ki ni baro try begini ki khon ki nempet ke ba ki kilong henry kin pet ya ke ka ba mela ban le ka jing em ki jong ki ya blai ki nempet ki ta ki jing ki ba he ki ba kraw namar ba ki shakri me blai bo kam kraw ban ki ta ki baro bagi ta gim long e ro am khmat jong blai kita ki jing le ki jong phi ki long tang kum ki pui ya khmat jong blai
Hallelujah. Try bangi ki syakri du belai ba kerku, udah belai ba kular ba uban le ya kataro. Ka ketin su ka ong. Ba belai jeng udah belai uba ulang ujuk menin mentas du ki bam cukut. Ubanum kala de le ru. Ka bamut hi ka ketin ka jong belai ka nom kala. Ka bor ka jong belai ka nom kala ki jing kular ki cu ki nom kala ki yaisa. Na bam jukut syabam jukut ba ka ka ba belai ulah kular ka taun le. Bagi jing kular jeng baro akar ki badan hau ka long haot bad amen. Thank you Jesus. I ngo me go try. Medyo bab giba pang bisitom giba don jingle baro ha ni kasgi bisha te sha kom gabor jong baman ha mesim sigi baro kilat ka jinglang a ka jing kuslai ka jing pisa men sim baro kilat don klimat ai ngo me ko try mele ki kamba. Thank you Lord nga ai ngo me ko pa hallelujah ka thank Jesus. Amen amen amen. Tani kemen ho try la kasngi ting ong pat te kemen ta ba ka jing sha jong fi kan pa gi breu baro bo try la jan ha ki baro wa jing kuslai rei ha ka jing duai ka jing kerpat le ma ka jing ai ngo Nipetip ke jing pan jing fi show blai. Tiga ke jing suk ke jong blai. Ka papalat ke jing champang parok kan ri jajai ya ka don ke jong fi ke jing mut ke jong fi. Ha o Christ Jesus. Blai nang kerku fi. La an phone ngi yo ban ya duai si shu fi ngi dan ni ban chakri fi lamba ke tien lamba ke jing duai. Ngi yo ban ya keren bat fi lan man chakri ka jaka ka ngi don. Ngi khat sung bhai fi. One. Ngi don ni ngi ba ar. Hadu ka sngi sa jan jaka tio. Ngi don ni ngi na sngut tanat e ban ya ban snap ya ka e ka ba fi ni tho hangi. Bangin yo ban bu lang ka ta ha ke jing duai show trai. Try and fi ku bless you bon ngin say sempat. Amen. Amen.